Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Shisngi Schwaben play ka Yodo. Ka Ophis jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District. Bat ka Dorbar jong ka Hima Mylliem. Kila khot jinyalang yiki Nongshongïew, kiba shongde madan, ban batai benya yiki sngi baki la ban shongde jingde, bat ban batai benya ru ya ki Kyndon, kiba ki hap ban bot renti, hapo yo, bat la penkit kle ru ha ki nongde jingde, bakin pek baki nong thed ru kimde ban penken Kyndon. Bat la da jia bakadon ka jing penken Kyndon, kin khang bait no ya ka yo. Hagane ka jingelang lapan benaru ya ki sngi baki day ban Nongshongïew da ka babu da ki alphabet A B C D E F G H I. But kapor sedang di jingde kandai nadu kapor kandai baje menstep hado kapor saw baje janmed. Nakabenta ki dukan juti, ki dukan di tiar, ki dukan kot lasya sisen shitayo ya ka wei ke dukan kat kum ka jingpen bait sngi da ki alphabet. Nakabenta ki waipat kum ki dukan lasya bakin play arsen shitayo kat kum gajing penbait sngi bat kum jo ru ya ki nongde madan lasya bakin shongde jingde arsen shitayo kat kum ki sngi baki yahap bat ki alphabet baki yo. Ki menteri ka Hima Mylliem ki lapen bena baki don san spa san potuli ki nongde madan ki baka Hima kala itho bat kin yo ban shongde tang shispa prapusawngod ha ka shisngi. Nadu la siya sngai. Takum ka list ka bangyo na ka dorbar baborok ti basyong madan. Di bawah register skim ka dapat membeli masalah ngidon san spa san pongod. Hadiam bagi board district kelasya yang ngi ke Mylliem ban pendek. Na ka benta ka basyong madan. Ngilawan ra ya kajing pendek kebalok kumi. Sispa prapusau ngut. Insya ya kilong senggodan ha kesisngi. Kenang bakini kisan spa san pungut kini ya bentalang bansong madan. Kabasya kabangi pendek kelong lingba ki alfabet. A, B, bat usi. UE unplay hakasni. Baar si baar ba si fading. B unplay hakasni. Balai ba si sejan. Usi unplay hakasni berde bat kasni besar. Te kini ki alfabet ki bagla pendek. Nang ba Pinyo bansong baik webril unyo bansong arsin hakstayo. Bani yo calang bani bitlang kekamai. Webril pinyo song arsin stayo. Kata kemut UE un kembau lok jong sengi. Hakne gibat ke bangila pukre ndak tho ek sengi. Kesengi baar bak sengi tok ding. Kabumut la syai ke sengi un song UE. Kesengi witness day baksi Saturday, kesengi balai baksi sejan, unsang ubi. Kesengi nikang bak kesengi besar unsang si. Te nakaling kenobat, ngila pendek, ba ngin ai da kibat. Ngimbat si, nama pidi kicong-kicong, kumba si mu kedobar, iye, burami kinong sumberan, fisiaru, hindi bersungtu. Berde terilang bukan dobar. Mia pukra de kibat, kiba findang rendan. Ya kaba fin salishim na Ophis ke jong ursi nangtai. Kenang begini kibriu. Besyong badan, kin pandai YouTube shop la jong. Ubode usi untuk syong hatak sengai. Ubode ubi bola batai, UE bola batai ma. De kini kinong syong badan. Kin syong baik. Kat kum kibasa kibala pandai. Kama biju syong hai nisya hai kita biju syong tang ba wat nom yulum beriupan ngilasya sispa prapusawut sisngi kini ki beriu kibala yo lingba kibat kibala dem
kin yo bersong merak ki baklam dang mas nganum sya hi bentuk ban pli yo do kalong bagi haban snok klik lang balai bagi khot epi man takasi kalong bagi haban pen kin mau bo shwa bagi pli yo do i haban so tho i ka jingkit kli jong wei po wei wan di hang ni hayo ya tharai bagi shong hang ni man takasni ro kalong ba ngimla shu ban shong hayeng magbun kilong kemi kilong kapa bahap ban besai ki khon ki hap so tho bagi hap ban mi ban dia jing di wat ada dan ke hap pen ke jingele ke kham banjur ande pidan ke jingkit kli babon kiliang ho hayeng hasam ban pendap pat kum juro kum kilong di jing di ti kum bala pensya di ki menteri ki jongi pin hap ban so tho ba pihak ban bot Pyrkhing bha ya ki protocol ni ki jing ikijing betha ha ka be day ban ya dai la de ro bat kumju ro ya kinong wan thiet pin ha ban phong iki mas double mas ngo ba ban ko ngo ya ka ni kan ya rap ya phi kan ya rap i wan thiet ro so ba ban that iki kti na kaliang ko office jing pa em kila pen biang iki jaka that kti iki jaka ba phe ki entry points nang ta pin so ba ban nom yelum prama phi ba pidon hayo le se ka jing kan do jong phi kan long kham haslam hadin sibnai tam le so ba wat nom ya public kti wat nom ya kran wat nom ya penjan prama phi de phi shong dukan shong marwei deng bat kamas ka jong phi so ba ban ko nguru kum jo ik pen bet bla ni menteri ko kom shong ka jong phi ken mau ro ba wat nom ya di shalang ya bam jalang wan ra ka jong ja shong marwei kadang ba ni haban pet tho pet sani ro kum no ka yat ka yo pedap so tho ro ba ka jing tri jong ka yo ka kta bat ka yalam shiboni ki wei ki jing Pyrkhing bat ki jing ki duty le ni ka kam ka ba ki haban ya da ki em jangi ki don hang ni na riu baje men step mo ki pulet ro kum jo na ro khar baje men miet le men step kala ki wan kadang wat tang man pen bet online jong phi te ka jing pli ke dukan ka jing syong kamot bangin singan no impat long singan ka jing pli ka long tang bangila ban su tho ba phi haban im jak po si sin stio asin stio kadang ba phi nom yap ja le kamot ba phi su singan phin syong phin bam phin di phin kran em kam ni ka por ka normal ka dei ka por ka bangi hap ban ni tri lang ku kidong di hayo ba syong dukan ba syong madan kadang ba bo thiet ro kin su tho phim dei ban ni pen lut por palat ila dia anak kalian jong Hima Mylliem ngatrai bat kalian ke HDC CM ila asibun personal lani ki rangba ki sipai ki banyara ban penbai ikilan ban penbiang ki social distance pin hap ban persyang ban so tho ik jing jing tresitam jong ki EMs ki jongi ki sipai ki jong pa EM ki enforcement po CM kumno ki tua banyarap ya phi da ka badan hangni step bat miet banyarap kumno ban ai ban pen ki protocol so bhawan bot dukan ki ban play government ki fix establishment ki dukan ki store kilok ni harum ke ban play la sngi nungkong bat ke sngi besau ubi un play CR ba sif diang usi un play hak Wednesday ba Saturday mudang biang ki dukan ki bodon ki alphabet A kin play la Monday ba Thursday ubi un play Tuesday ba Friday usi un play hak Saturday ba Wednesday kini ki pa ki dukan ki bode ki non essential ba ki semi non essential kom ki duty ki queue nanta ki court nanta ki grocery line kin play kumne harom udi hak bande i hak sibat uf hak si balai uji hak si basau h hak si Friday but y hak si Saturday te kini ki ABC kin play arsin stayo ko bala batay bar kini ki DEFGHI kin play shisian shitayo te kini ki arrangement ki bang pen bag nak mental syai ki dukan ki botho alphabet B kin play nak mental Saturday ki bodon alphabet C kin play ki we pa ki dukan ki bang mene ki non essential bag semi non essential kin play kum ki basa duty ki basa queue nonta ki basa court ki grocery line kin play how alphabet H tikini ki program ki bang bank
bagi simple kedudukan kolong kendai beci adu sang beci tinggi kerpat tinggi peba bakin bat yang kepuar kenang kolong kejim pembek bu renti kumbala pembek dong Mylliem kedus usil batik bor distrik Nyemyo apa ni genduk gitu ke besong ke store ngasu kene ka cing pun bana ba gitu ke bios ngolong ba kene ti press ke media ke besong hane yudu besong ke store kin buat nanti kemalapan syai dau menteri kalkui menta lagi jong ke store bagi jong ki alfabet juki makiro kide ban buram ya ka protokol jong ke sarkar bat ba kenya dengi gimas bat haki dukan joki kenya bu la kai sanitizer de bat ba kin pencai lu pat ba bon yo ba kin metur than seki ban pencengai iwe kanir kan tre kumcu ikna Ramadan la da kitu ke besong store kim kongo kin sa syak hang no ya ka dukan joki ngakan pat ba ya bikin syak hang buram yang ni kenang ba kin yo im jakpo yo kamayo keci hak ba sedang kin long ki besya inya pait nak baik por step by step lagi ginong Ramadan lane ginong store na kamata ka jing bahajong pi ya step by step kumla patha menta te kenang ba kanom khang yo jongi ka jing nong ka jing ja ka jing yo kamai ka de jong pi batu kwa menta ngin ya turn opok step by step. Kita baik kan kupur kumno kesya.